kajingilap ikajimi pat kajong Chris Jisu kadai kabaningkong haka gospel habaki keren nagatagatao ladon bonba kiba persyang ya kaban lenno ya kajing mi pat kajong tra Jisu Chris nadu kijiu hakaba kilapan bampisa yikituki sipai ya kaban pensapret ya ka ban priang ya ka kubor kababakla man ong baki senan kilawan tu no ika met ke jong kidon ki weipat ki bathau bat ki bamudur baki ong ba Chris sim layap sisa hanai penban usu yap ler bat ya kaba kilai sumari hakaba haka jingtap jong Joseph Arimathaya bat nang niu lapet yap yelde banle shiri Europe bat ban sedang ka jing em jo hangta andai kini barok kilong tangki khana ban penthame ya ka ban lenno ya ka bor ka jimi pat ka jong trai andai ngilek ngilat sotikna namar kini ki basakhi ya ka jing yap ka jong trai ki senrat ki jong uhi bat om tangki khat arngut andre layathu dau pol baki don sa sans pangut kibrio kibalaki kmat jong ki iyo tra Jesu Christ ubalami pan baraka porbu tho igan ka stis ki nong koren ka baning kong nong makatsan udan not ru banong bakini kibai ki sakhi ka jimi pat ka jong trai kidang menta kaman lada phia kendo iki pin songtho bat pin tip hi baka ka ba ja shisha igan ka jimi pat kalong ka jing shisha nagata katao kani ka khubor ka ba khraw no menta jong i kristan ka jimi pat chu ka jing tam ban job no thioi ka jingyam khanang bam mangiru kandon kapor ya ka ba mangiru ondang yam ngin mi pat komutra Jesu Christ ka jing mi pat ka jong tra Jesu Christ ka jing kermen ka bakra na ka banta jongi bat ya ka perthai barak we la ngingai kumo Jesu hiu lakular wang kita barak ki bangai nga wat la kinyam kin empan kani ka kubor ka bakraw spang ka bor jo ka jimi pat ka jong tra Jesu Christ barang ngai scam kani ka kubor wala ka long ka belengkot ya ka bangalay sam hapring jo pi doai kani ka long ka jing kermen dongin bat scam dongin ngai bat ngin pechonu tra ubalami pan to ble un kurku pi amen.